nga pedang sampai episode cesin ki perlu ki perjor ki bai ki junga ki ju kersian ki support na kapor sa kapor ha kadika channel ka jonga ti ha kadika por perlok ka kita ka banta ka bang kwa ban keren pat ka kita ka mat ka bang kwa ban keren kalong ba kawai ka bang kerpat ni kalong ba nga kerpat ya kadika channel Meghalaya Shillong MS channel basngeu ba wengno ya kadika strike ka ba pila strike ya nga ya kanika channel ka jonga wengno ay nika strike ka pila strike adu lightly gini ki strike ka pila strike ya ka channel ka jonga lada pidang seng thu badi parakasi parakara te nyang suka banong hang ni haswa ba pinle kanu kebomon pila di ban message wakan lada pim kwa bangan nembu ya kata ka video ko jong pi lada ka dai try na piru lani ka bom dai try na piru lada bang asim na ka channel jong pi lada pim kwa bangan bu de bali pim message yang pila ban message kan te henry pishu strike by direct te yekani tenga nakaliang ka chonga ngam sew hab bat ngam sew tenan nakaliang ka chonga ti ngaru don ki perlo ki prejor ki asim mi video ki chonga ngam kwa iki ban strike lani ban pen kta ya ka channel ka jong ki namar nga ailat iki makiru bakin kamailang bakin kiulang kata ka di ka jingmut ka bangadon tenri ka jingmut hi ha ka jinglong briu de kaya per kamlong ka ju ka jingmut berkamlong ka ju ka jing perkhat kamlong ka ju kata ka sandur ka san perkhat ka jongi idon hala ka jong de nga karpat rit ipi bari try na ka di channel Meghalaya Shillong MS channel basngeu ba weng no ka di strike jong pi ka ba pila strike yanga ya kini gilai teli ki video debat lada pim kwa bangambu ya gini ki video ru hadin ba pila da weng ni ka strike ngala pendilit iki di video kata ka di ka jing kerpat na kaliang ka jonga de hoj lada nga penun kam bakala ya ki video ki jong pi lani ki badai try na pi lani lada kim dai try na pi ya kata skeu hamak tak bang asu kerpat ya pi hadin bang ada message sepiro ngaklem yo ka jubab ngaklem yo ka igai ro ka jubab te hadin bang ada message biang ha comment section henry ngaklem yo ka igai ka jubab bina kata kadau nga hapan mi kumdi haki video baki perlo ki projor ki baju support baju kersan ya kanika channel ka jonga bat ki baju kersan ya nga share ki video hadu pakan tapoi ha kanika channel kanika channel Meghalaya Shillong MS channel tekat kumbala pau ha ka kerteng pat kapau yari khar sitiu te share kanika video hado bakan tapoi ha ka tentong skor ka joki ba kenang bagini ki try channel kinyoi bat kinyo ban page ya kanika video kabanga keren hang di mata tengah karpat ro lada pidang sngew dehi parakasi te sngew baweng no ega niga strike ba pila strike te nga ban biang sa sin lada pim kwa bangambu ya kata video lada ka badai try na pi ne ka bom dei try na pi ru hadin ba pila da weng niga strike akloi ba delete ya ka video te nagaliang ka chonga tangkat ni kikintin kuble sibon